Kohemen kopara bayit hautrai Jisu Christ minta kasngi ki jingpule bara ar ki kadau yangi hakawe kapang kalong ka jingroi haka jinga e chungu Christ baru Petrus Bakhuid ong nadu hindai ki nongya tulupa ki kadau syapang kaneka jinga e But kila hikaye ki briu ban roy hakanega jingae. Ban pidiang yakanega jingae. Ban wad yakanega jingae. Ban penhe pensan yakanega jingae hapo junkie. Kadbanang wad yaginongya tulupa. Kim shimla la pura yakanega jingae. Ka jingla pura but ka jingsham pura kanega jingae kala urlong haba uble ula penitu hangi yaga jinga e lembau Chris. Kabamud habangi kran syapanga jinga e kalong syapang u person jongu Chris. Habangi ong ideben roy haga jinga e jongu ble ngidam roy haga jinglong jongu Chris. Ka jinglong jongu Chris kadeben pau haga kamgi jam jongi. Ka jinglong jongu Chris kalong jingkwah, ke jinglong jongo ble kalong jingkwah. Na kata Petrus Bakhuid ong tolong ki bajanai. But banlong ki bajanai, banlong ki Bakhuid, ke jinga e ngidon kam. Kalam kane ke jinga e, kalam u person jongo Chris, kaba wan shangi lemba u mensiam Bakhuid, ngimla banlong ki Bakhuid. But ban roy hakane ke jinglong Bakhuid, u Petrus Bakhuid ong komno, ngideban ino yake jingkwah brai baro jo kabaten syariengi nadu hindai shua bangin tip yake nege jingae shua bangin stang ban eat yake nege jingae shua bangin stang ban wad yake nege jingae kibriu kila imkomno hake jingkwah brai but hangne u Paulo Petrus Bakhuid wong ino yake jingkwah brai kado jingkwah brai na dong shadong kabaya debat kado kabaya debat kano ke jingkwah jongi ngideban pindu hangi ya ke jingkwah brai nangta ngideban pinroy ya ke jingkwah uble jingkwah jingai kumno ngin job halar ke jingkwah brai kalong kaba ngi yo jingyarap naka jinga e ban pindu yakane ka jinga e kalong gabor kabayarap yengi ban pindu ya ka jingkwah brai. Lada omdon kanega jinga e kibruyo kin sakut ha ka jingkwah brai. Na kata bon kibruyo ha ka perte ki yale ha ka jingim jongki. Kawe ke liang ki ong hana kilong kristan henry kimjule eye ha ka jingim jongki ban pindu ya ka jingkwah brai. Kikwa ban yad rengkat bat ke jingkwah brai. Hawa ki yad rengkat bat ke jingkwah brai ka jinga e kadu hapo jongi. Namar ngim le eye na ka jingim jongi ban pindu no yakane. Kumno ngila ban pindu kat kum kane tin ka ba u Petrus Bakhuid ong kade lempa ke jimpidiang pura ya u Jisu bat ke jingkongu ya u. Jingkongu ya ka jinga e kabamut jingkongu ya u Jisu jingkongu ya ka jingikai jongu Jisu jingkongu ya ka kubor baba bad lempa ka jingaiti pura hakaneka jinga e kabalang u Jisu Christ habangi peit ya ka gospel u Petrusi ula kirli ya ka neka jingkerli ude ma ula kirli habalong kumno ngin im ngi ino baro na dong shadong ngi ino na dong shadong kila ino ayu kila ki ino ikimigi pa kila ino kaspa kapel henry u Jisu pat wong kumno kataka jingino marwe kanumlong kababiang yangi banroy haga jingaye chungu Chris henry rengkat pat baro kataka jingkloy jongi ban ino iya ki baro kabangiyoi saudong jongi ngide ban ino yakataka jingkwah hapo jongi
jingkwah nagabenta kito kibangi ino. Bunsin habang iong ngi ino ya kita ki baro saudong jongi lese kumba ong Petrus Bakhuid ya ki migi pa ya ki parlok ya ki bayid batoin baro henre wat habang iong ngi ino ngi don hapo jongi kataga jingtan ngi don hapo jongi kataga jingkwah lada ujisu wong lada ngim pindu kataga jingkwah ngim laban roy na kataga daw pau Petrus Bakhuid hadin baulas ngoto ba ya ke jingi kai Jisu udang ikayangi haka shiti jongu pinduno yaka jingkwah brai barim jongi pindu yaka jingkwah brai watnum wat shidakru haka taka jingim jongi hakaban wat yaka jingai kane kalong kabatikana Petrus Bakhuid ulayo banto ulala banto yaka nega shiti hadin ba ula wat binyan au Jisu ba ula sngoto ba kum kane ke jingkli ka ba ukli Jisu ong kum no ya u ladapi ino iya ki kimi ki pa ki bayid ba toin jombi ka perte baro ka we nagabinda ka gospel en sa siu ia pi daka chispa sha kata ka jingino omde ki briu ngi yidi ki ngi burom yaki ngi yidi ki bat ngi burom yaki namar ngidang roy ha ka jingai jong Kris namar u Jisu don hapo jongi ngilaban yidiyaki. Namau Jisu utre hapo jongi ngilaban buromiki. Namaru Jisu utre hapo jongi ngi pindon gam ya kaspa. Henry kaspa ne ka jingkwah brai ka senjar ya gadonu nangdangi ong ngilang Kristan Jisu ong kata ka jingong jompi kam seizo namar ka kubur baba kam don hapo jongi. Kubur baba kalau siapa Jisu Kris kumna Jisu penim. Nangda kabang idang roy haka jinga uji sula benrap da kawai pat ka bintang rengkat bat kane ke jing roy ya ka jinga kabamud person jongu Kris kabawan shangi lamba umensiam Bakhuid cancel don jingsha leben kalong ka jinga sngoba ya ke brio bakwa ban roy haka jinga jongu Kris binta bon apeng jongi ngim sauto ngikwaban roy haka jinga jongu Kris ngikwaban roy haka jingkoi henre ngim nod ban pidiang ke jingsha leben ke jingshitam namaru Kris ke jingjinjab namaru Kris ke jingkran tad bron jongi brio namaru Kris ngim treban pidiang ngis ngautot padu Jisu om nagabenta ke bakwa ban roy haka jinga jongu Kris ke jingkui jongu Kris ki de ban long ru ke bakre ban yai lambaka jingsha lebe namar kane ka daw tendang don ki bri ki kili no duai kat ne nga persyangkat malaban imhaga jingkui henry balekin kum kini ki jinge hakamacha habanga pai shaying ki kun ki tam sneng habanga pai shaying upaki kun ne kemiki kun kim sautu yanga habanga ban poi shaka yimane kibriu ki pei po yanga ki kran bein yanga lai puru kam balekum ne ke jubab kalo deina marba pelastang ban roy haga jingkuit ukris ke jinga jong ukris bat ke jinga jong ukris ke jingkui jong ukris ken pindut yakeve namar ki haga jingkwah brai barim habapi ino ke jingkwah brai barim ka jinga karoi kata ke jingroi ke jinga kam pin kemen yakeve tekinsa terwa hapi buon jait ke jingsha leben da ke tin jongi da ke jingle jongi lese ki leshiliang yapi lese ki kren po yapi lese ki kren ben yapi but habang yus ngo kumne habang yomat kumne buhun ki brio ki du jingkarmen lese don ki brio ki sange ben duai habaya kendu jinge kumne kane kalanga jimbakala jong buhun ki brio bakwa ban roy haga jingkuit kris jingae jong kris na mar ngimbar sautu kadba nang roy haga jingae ka jingsha le ben ru kanang bun ka jingshitam ru kanang bun ka jingjin jaru kanang bun bale
ke jing jinjar, ke jing shitam, ke jing shalebain, kalong ka ingredient, habang isyet ye, ban penbang iya ka jingta, ngi buon ki, ngi kalelang buon ki, masala, bad buon ki eke baro, ban penbang. Ke jing shalebain, ke jing shitam, ke jing jinjar, ke jing bang, kalong kum kita ki masala. Lara kalam kane, kata ke jing roy, jang ke jing immensium, kambang shu. Buon ki berikim sautu ya kane. Bad namar kane ke dahap, buon ki berikin randing. Desa don buon ki berikim kiwa man duai, don ki berikim kiwa ngasait yusngo, lara ki wan duai, ne ki wan kam jan badu Jisu, lese lembaka retreat center, lese ki wan shong ya side kiong, kanang shitam shushu, namar lara nga duai, kanang buon ki jinge. Teki kinran din, namar bale, kimkwa ban priang, ya ka jingsha lebe. Kane kalong ke rukam, ki bru ki peit, halor ke jingim mensiam. Ki kwa, suk mensiam, henry kimkwa, jingsha lebe, kimkwa jingshitom. Ki ong Jisu, shimno mame, ya ke jingshitom, ai tang ke jingsuk ya nga. Jisu ong, lada long kumta, ngamla. Nakata Jisu ong, ki kun, bat ki bri, ki kindo, lem, bat ki jingsha banbe. Pinyo pediang shispasha, ki kun, ki mi ki pa, ka jingkerku, ka jinga lem, bat ki jingsha leben. Lem kum tau Jisu, unum ong shukumne. Kata kamur, the gift, the jingai kerpang, nagabinta ki ba, rikuit kalong, jingsha leben. U Filipneri Bakhuid, minta kasni unhi kai yakane ka jinglo na markat baudang roy haka jingi do kris ka donur jongu ka kolonsnam jongu kala he kanang he kala pin bait ka pin kain wad yaki shing krum jonguru na marga jingit kala roy ula don ka jingshitam mangi record ladangi peit haka jingim jongi don bun jaiti jimpang ka jingshitam bun jaiti jingjinjan but kila pidiang hon kila comment namar ki sauto kineru kilongi dake shinjonga jinga jongu kris ko himen ko para daga sauto yakane ngi duai ngin sno khun men siam namar ngi don jing shitam namar ngi don jing shale bein kaba bon jai henry nginum kenran din nginum do jingarmen namar ka jinga jongu kris kalabiang yangi Jisu bait karku kardo yangi yarap yangi banang kam sauto ya keru kam tre janga bane keru kam tre janga jinga kaba wan shangi lembau mensim Bakhuid Jisu bait karku kardo yangi bangindup la ban imrangkat batme ha kaba priang hun ya baro jai ti jingshitam ki jingwit ki jingjara ka jingim changi enyero ya utrai Jisu Christ and all lies to know